Shubor nakaslem jong unong san Hima. Zubeen Garg ubade unong Rwai bapau nam hapo kajla Assam ubala klat no hinin kasni ka khat khandai trik unai lor araja apusan na ka jing bakla ha kapor ba udang jingi ha Singapore ude ubawan na kalong yeng Bryan bat lakha yo u ha Tura Meghalaya ha ka khat pratrik unai weng shajar khandai spa nyo puar bat hadien kanie lapen he pensan yo u ha Jorabad Assam Zubeen ulas dang man Rwai na do ba udang laisnem ka karta na ka jing hikay ka kami jong ka ili borthakor bat kaderu ka nong Rwai Zubeen omtang ba udan ka sab ban Rwai henrei bantem ya bunjat ki jajing tem katkum ka khubor balayo banlum lakha yo Zubeen Garg Tura kadei hakitu kisnem ukpa jong ude magistrate hadien ka tukan ni snem lapin kenria no ya ukpa jong sha Assam hadien ba ka jilla Meghalaya kalayo yala ka jong ka jilla na ka Assam katkum ki durki ha ki rinsan social media Zubeen Garg ulawan Ïuhkjat ha Shillong ha ka shpotrik uno opera arja apusaw ban ngap habawan Rwai Bryan Adam kajing penpau jong ha ka kam Rwai kalalong hadien ba ulayo ya ka gold medal ha ka jing akop Rwai marway ya ki jing Rwai nari sepngi house nem shajar kandai spa kandai puar hadien kani ulas dang ban penmi ila ka jong ka album Rwai ha ka ktien Assamese kabala ai kerteng anamika kat bala pelat ha unai wing shajar kandai spa kandai puar ka jing Rwai baning kong jong kabala yo ban record kadai ka tumi junu pariba hun bat ka tumi janaki house nem shajar kandai spa kandai pusan Zubeen ula chonglet sa no ha Mumbai bantre ha ka karkhana penmi film ka Bollywood da ka barwai ha ki film Bollywood ha ka ba ula yo ban penmi ya ka album baningkong ka Chandani Rat bat Rwai ha ki film kum ka Gadar shajar kandai spa kandai pusan Dil se shajar kandai spa kandai pupra Fiza house nem 8000 bat kiwe nalor ba Rwai ya ki jing Rwai Hindi bat Assamese Zubeen ula Rwai ru ki jing Rwai ha ka ktin Bengali ka jing Rwai ka ba pau bha ba ula Rwai ka dei ka ya Ali na ka film gangster ha ka ba ula shajit kum unong Rwai ubat bit lingba ka khusnam ha ka Golden Indian Film Award house nem arjan riu ula poi kha bat ka Garima Saikya Garg house nem arjar ar kajing klat jong kalong kajing do ka bakraw ya ka jilla Assam bat kathan chate la mingi baro kawai ha ka babun kinong yalam kinong Rwai ba pawnam kari India ki lapen paw ka jing snolem ya ka jing klat jong new nong Rwai naklang ka sarkar Assam kalapen bana laisngi kum ka jing si ya ka jing klat bakindit Zubeen Garg but ya ka met jong on poi sha Delhi la shai kasngi ha ka por min step but ha ka jo kasngi kin sawan ra sha Assam